Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9863526198. Khyndiat sngi mynshuwa ngi la wanrah sha phi ïa ka khubor kaba pyni ïa ka jingsniew tasam ka surok ha kylleng ki bynta jong ka sor Shillong. Da ka jingthmu ba ka sorkar ka dei ban leh ei ei noh khnang ba kan ym pynthut ïa ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah. Ngi la ïoh ban ring dur katto katne ki bynta kum ha Upper Shillong, Anjali, Ïew Mawlong, Mawlai, Pynthor, Laitumkhrah, Lachumiere bad ha kiwei pat ki bynta kiba ka surok ka la sniew shaba palat. Mynta pat sa ka ïing bishar Meghalaya High Court ka la takrain ïa ka sorkar jylla halor ka jingsniew tasam ka surok bad ka la ong ba ka sorkar kam dei ban shu hun da kaba ai daw ba ka jingsniew ka surok ka dei na u slap. Ka Meghalaya High Court ka la pynmih ïa kane ka jingkynthoh ha ka sngi ba ka tian bishar ïa ka PIL halor ka jinglong jingman ka surok ha Tura kaba la tip kum ka Agria Mendipathar Phulbari Tura Road lane ka AMPT Road. Ka ïing bishar ka la ong ba ka surok ha kane ka jylla kam long satia kumba la khmih lynti, kumba ka dei ban long. Bad bun sien ka daw ba ka sorkar ka ai ka dei beit namar ka jingjur slap. Ka Meghalaya High Court ka la ong ba kam lah ban pdiang ïa kane ka jubab jong ka sorkar Meghalaya, namar ba ka sorkar ka la tip lypa ba kane ka jylla ka dei kaba jur slap bad ka la dei ban shna ïa ka surok ruh kaba ïadei dur dei dar bad ka ban ym ktah na ka jingjur slap.